Ha kejing pule ke benengkong ha ki kam jong ki apostol ke bangila pule menten na kelenong ke ba khatsan iyo i kumno kisenran jong Jesu kilasa set patok Henry ngiyo i ka bor ka jong blay ka yat rengkat batki ka don rengkat batki da ke ba upha ya ki angel ha ka por man med ban pli ya ka jing khang jong ka patok bat kat kum ka jing tha jong angel uong ya ki khilich sa ka temple ban kren ban ya lap ya ki pat ki jong blay ko han men ko para kane ka jing pule ka khot ko wer yang abi phi ban pusan yangi baro la khot ban long ki breu jong blay yangi baro la jit ban ya lap ya gospel ka jong trai lada manga ma phi ngi trai hok la ne ngi le hok ne gi pendap hakar kom ka pakarpang ya kata ka kamram ka bau bleu ai ngi ban ya lap ya gospel ka jong u ban ya lap ya ka jong e ka jong u utrai walada ngi yomat ka jong e ka jong jinjar walada ngi yomat ka jong penram hakane ka prathai Henry utrai dalele unum sya yangi ban sya ya kita ka jong penram Henry ut pun i yala ka jong ka bor da ka ba upan laj im yang abade phi bat uyai don rengkat hakanu kanu ka kam ka ba fitrei hakanu kanu ka jeka ka ba fidan ne phile kanu kanu nak banta ka borom ka jung blai u blai utrai kam hakikam ka jung phi omdei ki kam ki junga ka jung phi hanrei u blai utrai kam nak banta jonga ba jung phi kane ka dei ka ba ngiyo jing hikai na ka jing pole ka barang kong na ki kam jung ki apostol haba wangel luan ban penlaj ya ki senran jung Jesu na po ka patok baru thai ki ban lej alap kane kadai ka bor jong ka jingdon rangkat jong blei bat ki to ki breu ki ba ulajit kan mau ko han men ko para yanga bade phi lajit balong kita ki senran balong kita ki apostol ban yalap ya ka gospel ka jong utrai habangi phai pat cha ka jing ka gospel ka bamanta ka sngi ko han men ko para ngiyo sngew sachisin u Jesu ukuran sai kadar hakmat jong u Nicodemus bat menta ka sngi yo lese ukuran hanga badapi dak kine kinten gi bong u blei u ije ya ka perthai hadu kata bat wala pha ya lau jong u khun bamroi u to bangej hau khun bamroi jong blei kata kemot ladangi nge yo Jesu ngilai yo lupa ka jing pen em ngilai yo lupa ya katakan nong muna jong ka jing suk beneng lane ka hima beneng ka ba manga ma phi ngi khmelenti hoi ko han men ko para ngila ngej ban ngila pediang yo Jesu ha ka jing em ka jung ha ka jong phi klempep manga ma phi ngi hang ne nginom kran na ka banta kito ki bakanta yo ngi nginom kran manta ya kito ki bom syam la pediang yo lane kito ki breu ki bom syam la yo sngew ya ka kerteng ga jungu hanrei manga ma phi baro ki balong ki kristan ngila ngej bat ngila yo pediang ya ka ne ga jingej ban ngila persang hero ban em ya ka jing em jungi kat kum ga jing hikai jong ka jing ej ke bo Jesu la ai yang abade phi hanrei kan mau ko han men ko para u Jesu nang kran chuchu ha Nicodemus bat menta ka sngi hanga badapi ha bangila yo ya kana ka jing shai ha bangila yo pediang ya kana ka jing ej ngi dei ban em kan ya kana ka jing em jong ka jing ej lada manga ma phi ngim em ne ngi kan tai no ya kana ka jing ej ka bau bleul ai yang badapi ha bangila yo pediang ya ka ngin sa yo ya ka jing penram kato ka kam snu kato ka kamauria lane kato ka jing kan tai jung phi ya ka jing ej bat ka jing shai ka ba kures ulai kan sapau perthei kan sapau hakmat jong blei kata ka bau Jesu kran yang abade pi dei mata ka dau lada ngim kwa ba kata ka kam auria jong aba jong pi lada mangi ngim kwa ba kata ka jing penram kan wan hanga bade pi ha kan ka perthei bamanta bat ha ka perthei balawai kham tame ha ka sngi jing bishar jong blei ngi dei ban em kan ya ka jing em jong ka jing ej ngi dei ban em kan ya ka ta ka jing ej ka bau Jesu lai ban ngi dei ban yat kan ya ka jing em jungi ha ka ta ka jing shai ka ba u Chris ulai hanga ba de pi hanrei ko han men ko para habangi pej habangi poson yala de bonsen ngi yo i ban ngi lap yala de ngi ong yala de bangi la yo ya ka na ka jing ej hanrei bonsen ngim sem pediang hok ya kana ga jingej
bat bon sen ngim sem la ya ka jing em jungi ya ka ne ka jing la ne ka jing ban ngim sem la ya ka jing em jungi kat kum kata ka jing shai ka ba kures ul ai hanga ba de pi kane ka de ka sngi yo le se ko han men ko para ka ba manga ma pi ngi haban pan thamai biang ya ka ne ka jing ka ba blai ul ai hanga ba de pi sachisin mangama pi menta kalimat yo le se ka de ka por ka ba mangama pi ngi haban nang penklan ya kata kajingej kabangidan hau Jisu kabang ngila ya pedang no Jisu yo le se kadai ka kalimat kadai ka por kadai ka sngi ka bamanga mapi ngi haban nang yai tebe ya kata ka jingshai ka bakures ulai hanga badepi ko hanmen ko para sachisin ngi pen kan mau yo la de ngila yo ya kana ka jingej ngila yo ya kana ka jing ngila yo ya kana ka jing shai jong ukres ha ka jing em jungi lengba ka jing long kristan lengba ka jing em kristan ka junga ka jung pi hanrei kan mau bon sin ngi buri no ya kana ka jing shai jong ukres ngi kan tait no ya kana ka jing bat ka jing ka ba kres ul ayangi to kai man ta ka sngi ngin le ka la ka yai ban pan thamai ya kana ka jing ka jing bat nginang ya ka jing shai jong utrai and your Jesus Christ.